Idon iwe ikong ba kerteng shanti polong. Syai ini isa bantip ya kata ngam kwa. Inang bahaban padia namar ikhen benya upra. Ida sat khuj ida sat plia iong ngam ju benya unong yalam jong upra. Sabishar sama pi pajba ya ke kajing kren bat ya ke kajing padia. Ngayo iba ikrisan bahaya ipa ye ngam tip yo le se idon jing ye. Nơi ngắm thơ học về phi ngắm đây cái NPP ngắm đây cái VPP ngắm đây parti quạt ngắm đây parti pra ngắm ông về phi người ngắm đây cái parti no boss. Ông về phi về thì đây bên mỹ về quan năm snap đây là cái brio thằng tam cái này đơn cái này cái nông halas rồi quan năm snap đây cái nông halas rồi. Nah nang kasan niไปdong spoil nang kasan ya imo. Amoy na bujang hari bujang Dang ka to kay nung pasya ipa ini don hok ban mi support social media kum no pia comment je wow ko tom men clip nai mi ku bor show ba sha tin si palat ha ka briu Om dei ki pin bor ki klem ong de ko kong shanti polong ale se ya mi ilang hang ne surok ki klem pen bor te pi pat na yeng marwai pla shu king kli pla shu klumar marwai belai pi klumar kum ne kong lada umwan ma pi te long dan rekum kata ki bakhot sngo ba ya pi hindrei pi pat belai gen marwai pla bayong kli ha yeng te pi ya ka ka ba pi kersan ma pi kersan ya kata om don bakhot om don ba pen bor ya pi kini ki ba mi surok ken ki la bun ba kim don kam sur ya pi ibiang kumne namar pi keren ben ye kita kinong lasurok te pitip ki ba bun ba ki dei kinong lasurok uba u doktor Ricky Singkon u job ya ka election MP ka dei ba pen job kinong lasurok ki bon ba ong mo ba ngi kren ben yai tai ba arden Dre, ngado menno ngi kren ben yai tai ba arden te u lidar jong kita kinong lasurok udai uba arden te piong bam ju kren ben yu ba arden ngam ju yu Dre ngi kren kam ka jing sem jong ngi kam ka jing i jong ngi ha social media ngi kren ngi no pi la kren hi hang tu khendiat pi ong tang ba kum tu te ka pau be te ka do not jong PM lingba ka dur jong pi ka pau be cha ka perthei ba pi kren ben tang ba pi syole banda banya darab jot hendrei kong ki paj ba ki bastat dei ki ba biet mo tang na ka dur khmat ka jong pi kila itu ya pi ba pi dei ka ba pi pimnot ban kren direct yo ba arden te pi ben no ya ki paj ba te ka ni ka long ka jing bakla kong pi ben ya ki paj ba ki ba dei kita kinong hla surok kinong mi surok namar balai ki paj ba ki mi sa surok namar kat kum ka jing sem ka jong ki snu thu ka jong ki haban mi ki haban hla sapo surok na banta ka lawei na banta ka jing yo i jong ki ya kita ki ek berkhoj ki jing te pi su hla tang na yeng chatja na kamrathia te pi ru balai pi mi ban hla lem sa surok mo ka bha ba phin hla sa surok ya ba phin su hla nang to ba pi kren ben ya kita kinong kersan pra pi ong mo ka ktien kala mi kong na pi kren ben ya kita kinong kersan pra tingan kali pi kong ulidar jong kita kinong kersan pra lane ulidar jong kita kinong hla surok udai ba arden am te pi ong pat ba phim kren ben yo ba arden pila kren ben indirectly pila kren ben yo ba arden pi kren ben ki pat ba te bale ki pat ba kim isi sa ya pi perkhat pi kong kat ni upat ba udon ka jing sngew mo pin je compare bat pi marwei ki ba pi suhla tang na yeng pimnot ban mi sasurok namar la pi mi sasurok ngathrai pin habdeng na ka helmet ka jong pi hi namar ngathrai ban hakini ki sngi ki ba mental le ngathrai watang ba pin le chapan khana ro habdeng na helmet te kong sabu bhai ka helmet ka jong pi khnang ba la pi le chayeu na pi le chaying maneru na pi le thip jhur na pi le dukan ru sakan mau ban ra lang ka helmet jong pi yo le se mo la sha da ja ai pi sha ka wang mau sha yu pi ben sau pi yu pi saong ba o la de kini ki parti hla surok pi syam tang kita ki parti hla surok kita ki parti pra se kong ki batim si la da pi mi hi na do ka basdang ban kren ben ya ki paj ba ya kita ki paj ba ki ba kersan ya kane ka
ya ka parti pra te phim kersan mo phila sngo hok hak tang halade phi sngo hok tang halade ba tang manga ka ba hok tang manga hi ka bam ju kran ben gi brio henrei kat man gi video gi jong phi kong ki nong page balai ki sa comment ye phi da ki tien ki ba alai phojaj namar ka dei ke jing kren ka jong phi yang nang tu na kamera set phi teng pidon ha kamera sum teng tang ban sum baru phim pat dep tang ban phongjan ru phim pat dep phila kirki no gale video phila kwa tang ban kren ben ye kita ki parti la surok pitep kong ngangong ki bahyeng jonga ru kimi sa surok ki babon ki kimi ki kpa jong ki bahyeng hasem jong ki pajba ki babon kimi sa surok te kemod la fikran ben ma phi kemod balenga ngi chi sungap sa ngiru ngi perkhat em nam ta ki bahyeng ki men ki para jong ngiru ki ba mi sa surok de phi sukran ben kita ki nong hala surok antat ya ketu ka tien kong nai pen mi syu ya ketu ka kentien ka bapi keno ya kita ki nong hala surok ya kita ki parti pra hoj ka jingmi jong ki kimi da ka laga jong ka jing thmu om de ki pen bor ki klem ong de ko kong santi po long ale se ya mi ilang hang ne surok ki klem pen bor te phi pat na yeng marwai phla chu king kli phla chu klumar marwai bele phi klumar kum ne kong ki klem pen bor om don hiru uwei na pedang ki comments ki jong phi la ne kino ki pajba aru ki ba pen bor ya phi ki ba ong ko kong wan lang se ne bang yami lang sa surok lada man ma phi te long om don rekum kata ki ba khat sno ba ya phi henry phi bat bele gen marwai phla ba yong kli yeng phla chu klumar teng phim nang shu phi bam kwai sipho tali si sipho kan lima si pho kan tien phim su thu shu phi tha phi ngoj phi yu phla shu klumar marwai kum to iban snyo na marbani ngin sa tanan re ya kan ada parti te nya no kila he ban bor ya ni noi ngam ya tho hok ya phi ngam dei ga NPP ngam dei ga PPP ngam dei parti ko ngam dei parti pra ngam ya phi dei ngam dei ga parti no bos ikong wat om klumar namar ya phi dan kamre bat kita kinong mi surok ru kim dan kam hire ya phi te phi ya ka e ka ba phi kersan ma phi kersan ya kata om don bakhot om don ba pen bor ya phi kini ki ba mi surok kan ki la bun ba kim dan kam sur ya phi bat la de ya no ru ki ba persa dan kam sur re kala biang palat kin mi tang maki kin ayu tang maki kin ai ka jing kersan tang maki ru ka jing job te ka song ha kata ka sngi kan ndala ya pe ya ka sngi ka jing nyau ya kata ka but mano ban job te manta phi wat om ki kho re kong advice biang ya phi sa chisen ngang sa advice ya phi tang ba phi imat phim yure phi pe ki khmat phi don artali ki score te imat phi ngap nagane ko wi ki score te kami no nagane ko wi ki score pat te hangta gen phi saklumar pat te kong nai klumar shu lada phi dang mi ban kan tho ya kine ki pajba ki ba mi surok ki ba hala surok kamot phi kan tho ki ba yeng asem ki jongi ki ba yeng ki bon ki pajba phi man sung tho kong phi kan tho you know wat om jer kerteng ya kita ki nong hala surok ki nong perta surok te phila te bi ulidar jong kita ki dei ki briu ki badan buram ki badan okor ki badan ya jing nang jing start ke jing pule puthi ka babiang ki mi ki long ki dei ki leader te phi marwai pat na yeng phin kren komne ka pan paw ya phi that ya jing be samadan ni ane social media mde ba ka ne social media mde dong mde ka jong pi ka ne social media ka jong babun balang ka jong ka du bakwa ale wan join ka ne social media wan na marwe em manong yapi ngane toiti na dada pi comment kan no ro ka si ka sang em na man pa em marwe hi ngan nong i ya ka ne channel ngan nong i ya ka ne YouTube te dada pi ong kum no ro na ka ngam yen tembet ada im jona hakanega social media mo hakanega YouTube na ba hane na wan ba balai ba ngami sini ba hakren ya kanega sepam kine election mo parlo tapi balai ngami sini banga la I long hakajin I jona em ba ke bon ni kine ke parti hala surok em dia keren ben nyado kata-kata dai namar kata dan iban nyada yaki iban temi yaki iban man nyada yaki iban kersan yaki em tinggal dah tang ka jing ben sudah be jadi nama tang ma sha ban subet na hamni be kene ko sini banyada ya kini nam sha tinti tentang mo tentang restun tentangnya tui pa ik mo jadi nama kata ngami lada phi kersan ye pa ye om dan bakhang ye phi kersan ya ke ka parti ka ba phi kersan be jakata ngiru ngimju kren ben te jakata ka parti ngimju ong te to na ya kersan jakata to ya kersan be
nagaliang jong ali to kersan bet pi kersan ya ipa ya ka jengkran jong ipa ru om lele tang ba nai kan tho pat ya kita ki pat ba ki ba mi surok nai mi su ka kentin na pi lada pidang mi kum kini ki kentin ki ba jabo na ka sintur ko jong pi kinang bun ba ki kinong kan tho ya pi kinang bun ba kinong comments like phojat ya pi phin saklumar ya ka jingmi YouTube ka jingle YouTube jong pi kadai ka kam ko jong pi kong umdan bala ban khang ya kata lani la don se ba khang ya pi padon uno brio la ne ka no ka brio ka ba khang ya pi wat omle YouTube pi kamai se nang to balai nomor kadai ka kam ko jong pi ba phin kamai nang to ba phin kamai ban kren ben ya kita kinong hla surok tang ba kawai kong I warning ya pi ba phim dei ban kren ben phim dei ban pen mi shu ban ong ba kita kinong hla surok ki bon ba ki bahia ngasem jong ki bon ba ki brio te ka jingkran jong pi le si mo ki bon ki brio kim yo ban ong ya pi ban pensai ya pi ringa ngami hang ne ban pensai ya pi kong pi de ban sng thu no nang ne shakmat da antat ka ktin ka ba pi kren la da pinang yai kren kamod ngiru nginang yai mi hi ban kren ya pi namar ngiru ngiang kata konong rem la da pi kren ben ya ki brio kamod ngiru nginang penyap ya kania ka jong pi nginang pen klemran juru ya pi la da pi ru pi kwa ban pen klemran ban kren ki ktin ki ba jabo ban kono ya ki paj ba kata kong kadai ka ka banga nga kren ha kane lingba kane ka jing advice jonga ya pi tenga try pi sung thu ya kane sale kom ta